Namar makuat kalat kan long tu be. Suam kan niap. Kiri upop sudah. Kimdan hi ka boarding ban ayang hi. Suam mem ta. Ngalih ngatiang bat mai cika bodum. Ban ngam kuat ban niap bak cingdum. Ndam la apo sethleo pat. Kadum hiam. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, kabala ithu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kinong song snong jong snong daistong ha khasaw truk jemang aja pun riu klapha ra jing tho Syaka Meghalaya State Pollution Control Board ban penpaw ya jing persyajur ya jing terwa ban ti yo motion haulum serman da ka Shri Cement Private Limited pat bandawaru bade ban pensange no mardor ya jing pensngau pajba lani ka public hearing ka balabu pen pelong ha ka arpu ar truk jemang araja pun riu pat ban pendam no asisnan ya kan ni jing terwa haka jingi kran ba kilap thai khubor uba racing san siang shai uba de way na ginong tremon sopa ha East Giant Hills ringkat ka jing senran lang ginong song snong jong snong daistong ki ba shakta ulong ba Shri Cement Private Limited ka ba panjing bed banti yo motion nakajaka ka ba he arspa ka nyo pen laispa ka nei saw hektar ha ulum serman handai kalong ka ba susi ba ya kinong ganti ka ba saw pho pen ibay hektar kabadai ka hok jing khat prangut kinong song snong ka daistong la pengat lang ha ka ni ka thup ti motion klem ka jing bet bat ka jing menjur lang ka jongki ulong ba ka ni ka jing le jong ka Shri Cement Private Limited kalong kombatu no ya ka hok nong kanti jong kinong song snong ki ba persya nungkong i aminong song snong yung song daistong wa demi de jung desam yung i dibenta bipoi heni yang ini Shillong Press Club ini benta wipoi we le percaya ini benta yang ini jingti yang muncul ini benta tanya jansnong yang i thau pertuit lum serman andrei ini yang i amenong chongsnong penpau jing snyo krniat o kro hai wa use carry wa PST na State Pollution Control Board wa ong dai poi arpa arteri yang ini benahi mi arajar nru ni benta yo penmi ni penman ya te public hearing ni benta we penmi yumuchun ni benta pen kam te simen I aminong chongsnong am deman chwai inong percaya na simen du sedang ta hadu atte de I yeni yenteli yen skemi haju onong rimbi percaya na jingti yumuchun but am ju le yani simen wa em hata chnong I lingba yang ni simen chibun yoi ite kut ichitom ibu bonjat doi upau ko buju yoi I snam ibu dedep cedin lingba jingwan yang ni simen kta aya imlang sak lang yang I kta aya chat ya khia yang I andre ini yang I aminong chongnong penpaw jing snyo kru ba jing du chong kru ba yu wa use kiri wa amde pa yu udah yo ate dak jing iwa I aminong chongnong kru in chiti diang chitimun sedo ijing jot ijing pravda ibu penjot lengba yang atai simen plan oda poi chnong yong I henrei inne aminong chnong demi de yung I bile sumiri ikot ni benta leboi cha State Pollution Control Board cha SEIAA but cha honorable Chief Minister yong I but amjule so sambut menteri yong I ni benta we fight but we kermen skemile we pendam no ya tay public hearing ni benta tay jingti utau mujun kabhachnong yong I yang ite kublai cipon dekat singukya pada kajing telu ban ai kajing kersan yang kinong samsung jom ka snong daistong kibami urban persat ya ka project jom ka Shri Cement kumapi tip aduk pasdam kinong samsung jom ka snong daistong kila persa wat katai ka main project ka set up da ka Shri Cement plant bala long public hearing menakan ka nambala dep naruk na December kumpiti baro kinong song jom ka snong daistong badon kumba aspa tam naduk ka kapor kilami an persa ja katai ka project ka ba tipung ka integrated cement plant ka
balade long public hearing man hakane te yamentaro kumba ka tipen penapai ba memba ka MSPCB jongkan ni ka jo ka semen plan bang itip kum ka semen plan ka la bo ba apply ban yo saka mining ban di jauh tayu mar limestone na ka jaka baki penmi menong lom serman limestone block A kebadan lom serman dimenta kasni habai debat kabamenta ya kane ka pabikari kan sa long iban penong ka MSPCB minta kasni kumba penpau wina di mansong sinong ba nilami sa ka office jong ka MSPCB ngilabo ya ka memberendom bersa da kinong rim nilami yo sa boro ka memberendom di persatu ni sa honorable chief minister Conrad Kitongma nilalit miro banbo ya ka memberendom ban persa sa ka state environmental impact assessment authority para ka cukup poro sa ka state expert appraisal committee jong ka sarkar jela yamenta ya kane ka limestone mining project kumpapa ki simpan menapai ba ka MSPCB ka sini semen ka panjaka kambahado aspak khat niau point line kendai sau hectares ba kin pan ban yok ban main no jau tai limestone mining project re ya kanero kinong song jaga daistong ki persha namar kacaka badon kanero ka yacan ba dengan mausuk supaya ba alor ka ka nongrim ba kini persha kinong song jaga song daistong ki persha ya kan ka limestone mining project jongka Sri Semen kabadon kacaka ba ka lom serman kabanongkong hi ya kan ka elite limestone mining project kadai kum ka extension jong katai kami ka jong ka kadai ka integrated cement plant menakan itu deh yamenta ya kan ka light mining project ko kinong song ki persha halor kanong limba kane ka limestone mining project manok persha nama kadon marsenda bat kacunong jongka daistong kabaan kanong ka bakla bah unti bupai ba bahakane ka area kabaki temu ban penyo ya ka limestone mining project haka aspa kat new hectares kinong song jongka song daistong kibadon hado kat prangut yamenta kibadon jaka hapo kane ka area kaba aspa kat new ka total jong baru kini ki kat prangut kitrai jaka kibadon jaka hangtei mining project kapoy hado kumba saupo point way hectares de yakine ki jaka jang kini kitrai sinong jong daistong kisni upla ba hangtei ki jaka ke jongki kibalong trai daki kila sakon hak akatai ke jaka klem da jingki ke jongki klem da eyeball ke jongki klem da kumno kala kilenti ba kidai banti kum kitrai jaka te yakanero lada long kumno lada jaya bedro kani kesmen plan bara yakani ka jakaro kinam ai re saka Sri Semen kumbalong ado menta kilong trai da kini kinam song kiba kathangut dara kumno kumbalong menta kinam ai saka Sri Semen yakani ka jaka ka jongki ka long ba ka Sri Semen kala grab tu yakini ki jaka jong kini ki kathangut kiba menta kebalai lada nipe haka jimpen menapai ba jong ka MSPCB kacaka badon kani ka limestone mining project jong Sri Semen ka ba aspa khanyo point something hectares kipeni kahap hapok ka Chnong Lom Serman village lane ka Chnong Lom Serman henry pai ba kani kadai ka jingyalam bakla ngirtip mano ba yalam bakla kidai ki briu nong kinong yalam jong ka ilaka nong le lane kino ki briu badan bentang tei henry ki yalam bakla baong ba kani ka Lom Serman kadai ka Chnong hakajin sisa kani ka Lom Serman kadai tang ulong baki jo pedengkam ban rep ban pedengkam kino ki benta jong ki tinggi man kisni ha ka ban rep ban thung chur ban ni ki benta te bakin ong ka Chnong kala long jingalam bakla ka waile tro ya kendon ki ain jong ka JHDC nama nitik bah ka JHDC kadon ya ka ain
hakaban penmi yak senong mai kumbangitip ka Jaintia Hills Autonomous District establishment of Ilaka and Village and election appointment power function and jurisdiction of the laws Serdar and Wahid Senong Act Arjat Khatsan katungga section argo para R A B C ba kino kisnong kiban mit mai kino kis benta kiban snong da kino ki hadjai dan ba ka district council hende yakane katung kajintip kajongi nyiptip meno ka district council kaya ka procedure meno ka notify pai ba meno mano balong rang ba snong mano balong ki executive members nyiptip kane don bale ki bale bakla bayaran bakla danu yakane hakajo kapol kane kalong firman undon hiro undon yingir anta kane kaca kalong firman iba ongki kasnong undon permanent establishment ya ki hanta undon ro ki briu kiba sa ante lai a kato ki por le bri le ro ki san med e ke por bri te kamur kacing kali sa district council yakane ngasa file RTI ro specific to li yakane ba meno kalong snong mano kalong nang yalam kumbat jerman menta kacing kali ka district council hawa pi ka district council man pi nong yada yak kena kecil ke yong i badat pi ko to yak kam an snong poro to ila yalam bakla ti pai ba wa omwa kini to kachnong ada to kachnong penci pai ba nu penman ya kini kachnong nu lanti kita ki wakam wato uman ko kachnong kini to man kambi an pa ya baklapi pa ya lamaklapi yo pa ba ya depi manala ai chaginu ginu kibenta wa halor kanong rim ba persa ya kane ka public hari kebansawan halor kanong rim kebasaw kolong ba nya ai kane tinong wi ni ai ka nama kadon ka ecological significance but fragility jong kalong therman nama hakane kibenta kemandon ya kane ka limestone mining project keba aspa khatneo hectares apo jongka bas narut kidon kibenta kamariam nadu kikren nanta bad kibenta narut ka no it's a part where the cave structure is kimain kumari barot kitip perthei ba cave badon pasanda kane kadai ka lihat prak cave bad ka labit cave kebab au nam ha kemeklaya jangi bad apa isya bad apa perthei barot ni ndai tang ni kimain cave naro kini sakiwe cave ki krem ba ki khot ungka not luja krem ka krem besar ka krem lihat perla ka krem kambru ka krem wa kange bat kiwe nalo kini ki krem don pat sa ki wa bari ki bahe ka stream ya ka wa bahe ka ba perthei ba kadai ka wa leteng bang sete nakane ka wa leteng kadai ka main source of water kibetan kam sektai time jong kanong kle tanakane kawa leteng kiwe ki stream kiba mi nang to nang ne kidon kumba kibabon munjai keteng karto kane kawa no luja kawa krem besar kawa pia ciliam kawa beri seni kawa beri endok baro kini ki stream kiai bilang baro sakani kami wa kabaki kot leteng wa leteng te lada poi lada wan kane lada nisa ban yo kasismen ban sei yang limestone badon kane ka project site ka jongki barok kini ki sakta barok ni ki do lut ya kini ki benta kun ka wa ba ki krem ki ba kodol ki ba ni dei hok ban pensa ba ki badon kam de barok ka babut ro kebasan kenong rim ka dei ka location pat jong kalong therman kane kan ketak ba mau menta kan ketak ya ka wa leteng haka coba poro kan ketak ya ka Leten Valley namar kane ka Leten River kam da cengai na kane ka project site ka dontang lais pa 100 meter na kane ka mining project site ka ban kin pelong public hearing tang da kitu ada ki lais pa 100 meter tersaperkat lada ki yok ban main yau ni limestone nang ni kinong klik kinim do ya ka wa Leten
kan sajak lihat kin sadok ya ka which is one of the basic necessity jong ka jingim dada kut kan ni kawa leten dada kajak lihat kelakut bandon jingim stay kebabot hakane ka leten valley kiba tin jongi penthor hakane ka penthor leten kadai ka leten ka babnanam haka penthor ka babnanam hapo Meghalaya kabangana manokong nitiba kadai ka Sung Valley bat kabaar kadai ka nelet leten hapo Meghalaya nakani ka penthor leten kimi kini ki kau kiba bha kau kiba man unit kiba longtrai kiba cumi sate haba baro kita ikinong nak daistong bat kinong bamarjan bat kiba boni nak bentak jong ilakan nongkle ki tiba kane kawa penthor leten kabaai kau ya kibriu sertai katai. Teladawan lan misa ya kani ke limestone mining project ka wa leten do kan kut ka penthor leten do kan kut. Bag ya paro kibenta kibaju mi akini ki benta jong ka penthor leten. Misa kalau kini kan nombor bujongi lada ngim persya lada kinong sunong kidai stong kim persya kan koi kapenta kinong kim baong ka irreversible environmental degradation and threat to natural heritage mador cave system kan kita ru ya ka ecological balance kan kita ru ya ka livelihood kan kita ru ya ka survival kan kita ru ya ka identity kan kita ru ya ka continuity but kita jing imbriu kan put ante kibenta minang kleto kumang ta minang ta bai kani kal lihat pra cave kalong kawai ne ka cave ka ba ka mir hapo ka perthe ban iti bo kani kala pra cave kali ka longest cave in South Asia kani ka labit cave kumapiyo ina magla ka tai kubor hangi ki scientist kila lab ya ki dokha ba kerpang ba hapo kani ka krem labit nama don udokha ki ba keteng ka rare blind cave fish keteng scientifically ki ong Neolisochilus pena de halot kini kinong ring ba kiwi chok ki benta namar pi kani ka merdem ba long daka lunal ihouse la dengan sa port sa space ban brief load ende kini ba ngala brief kalitan ki main points to kini de yakane ka public hearing ro kumbang ni persya but ni penkut debak on ba dan lay ni nama island kinong song dai stong ni nama island ban set up ya kam ni ka project habai to ba kal limestone mining but ba ya kani public hearing ro halot kani kinong ring kumbang ni to sa CM sa SEAC sa SEIWA but sa MSPCB nila dawa ba pendam no penduk no yang kanika public hearing keman salong ka art tarik lada ka sarkar lada ka concern authority kam penduk ni sapakat kuno nilai hakikat tu ani por si banwan batas nyo pelan baka EIA report jongka Sri Simen kaya lambakla ya ka department ya ka sarkar ya upaiba ki on kadon ka badan hanta hakata ka jaka bakimpan ya kanika limestone mining project baik kita nak video kenang ban yo ipate kenang ban ni yalap ya sarkar ro nyin ai ka video kenang ba baro pai ba jong ka rilong khafi chen ya pat ka pathe hi baro kin yo i ka e ka don hangni hakani ka limestone mining project chokra Sri Simen ka ba hap ka long serman naman niki 90% kalong ka cloud but life percent ka dai pedifil hangno kata ka berenle hangno kata ki on don cloud don dei don watch tay ka video ni don insa as press media khnang ba upai ba penting khnang ron kun kalat banira jak sarkar namar papila isa lambakla ak report jong Sri Simen pinpe dala de lembak ka video bangin sa share sa kaperthe ya kani kan long habai de bat kani tela Simen plan kaban nongkong kabala ki penong public hearing kumbiya hiyo ilang maginat tay kubor kinong song kidai stong daga jinya rap jonga bat ka jikan lang jonga hiyo kumba amisin yaki nila to chalo prime minister cha home minister bat so minister ba concern ba
ya kini ka benta ho la don ka respond naki ki nang pan report ka state government ki nang pan report nang ka MSPCB ngin sa follow up ya kata angila prinsip bilkan mau angila airo ya ka jing ucor sa ka Meghalaya Human Rights Commission habe dai mat kar kom pendong public hearing hakatu kapor jong bagi kwa kan set up ya ka integrated cement plant kadai kaban long ka main proposed establishment jong ka si cement ka human right kala besar hoy kadang don hopok ka jeng bisa jong ka human right not right for me to inform tambah kenapa dengan berti pai ba banti pai ba ka human right kala simkya ya kini ka benta kala bisa la asin menta kan sepoi ka sin ka balai hidang up ya ka order nama lami army ka order ya ka balai nama didang subjek na kani ni saat ya ka report ni selai ya batang kam bersyikmat Wabio ibila baik senong rimro kidon ro ki kumba kini ki ra senong jong kadai stong kidon ro nak senong rim ki bami la persal magla tai kubor baro ki la ui bawat kitu ki trai jakaro ki kumba sa kini ki jaka jong kini ki tur ngi la ui la bagi la tai kubor te kwan petip so pai ba kan long ka ba phla kat ya kan ka giant cement plant ka badai one of the top 3 cement plant ha India hakatai ka first public hearing bagi penlong ha December kat ke cement plant upai ba unam ngai kat kum ka report bagi ne ki UDC USP bat MSPCB ki pha chaka human right commission jala ke jongi ke cuba ke jongi hang tu ngi ipau ba katai ke public hearing ki penlong tang san thousand minute 55 minutes which is very impossible ketika public hearing jong cement plant kin yok ban pendep tang san thousand minute kane ngila penti bro chaka human right nang ba kanti kin sasim ya karai sakawero la donro wei urang ba badan jakahi hangtei hakane ka lum sarman ro banyak kita ke barim ro hakatai ka project site ka integrated cement plant site ro la don ba lecha code apa district council kebab la ujor ba kacaka kitonga kiba la bian ki kod kisla banlong try bala sakne aka si cement te manu mala tai ngayo i tai ka order for the timing jong ka code nantai na JHDC ba sange no ya ka pentre jong ka si cement kumbalong menta ki pentre yang te ki don ki JCB ki jon ki tampar kelap sange Kemudian kami ke kamro kalau poisa kod ro ka kod order kadon hanga tangwa inner wife mi nama kadon hanga bisa tangba kita di latest update baka kod nang tena JHDC ro kala simkia but kala bu tarik ro ban bisa bala kod JHDC men ban pensisa ya kate te ya kani ka simen kumbangan i pai ba labon ba persa kising bahalang labon ki ba persa kinong kadai stong hading ka public hearing jong ka integrated cement plan ro kila tho sa kisin bahalang ki babon hapo isen tian ban yarap yaki ban ten ban persa gadong ni kesniro nga kumulu simet badan ni mesin ban yarap bat basnau kya ya kani ka benta ka jinglek bor jong ka sri simen ka jinglek bor jong ka sarkar ka jinglek bor jong ka JHDC ka jing maham ngapo ba wat penbor yo pai ba wat penbor ya kini kinong yang gadai stok senong rim baki babon nak ilakanong kle banmi sa surok ba beni ka jing persa lada ka sarkar ki musim kya lada kan pendo ya baro kini ki benta ki project jong ka cement plan ki pai ba kim sa perkat ning sa le ki badon kam bat kerpado ya ki pai ba kam ta mi ki sen bahalang ki bala singka ya kani ban snau ba ban yarap ha ban haduk ban poi ya ka thong jongi ban pendo na ka cement na po isen dia nama halor kanong rin kebabiang jong kinong senong ba tai kibentan ka dona aspa khanio point lai kandai south hectares aspa khanio hectares tam. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside we laugh and sing.
We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.